Na ka daw ka jingkhang dam ban teh lakam ïa ka jingpur stet ka khlam COVID-19 ha ka jylla, bun tylli ki longïing khamtam kiba duna ka ïoh ka kot bad kiba shu bylla sngi ki la shah ktah jur namar ka jingbym ïoh lad ban leit trei leit ktah ka kamai kajih ban bsa ïa ka jingdonkam ha ïing. Kum shi bynta ban ai jingïarap sha ki nongshong shnong kiba donkam ïa ka jingïarap, ka National People Party, NPP, East Shillong Constituency bad NPP Shillong City ha ki Saitjaiñ ki la pynlong da ka jingsam marbam ha Malki. Ka NPP ka la ai jingïarap da ki marbam bad kiwei de ki tiar jingdonkam sha palat 300 tylli ki longïing. Da kaba ai jingïaroh ïa ki kynhun bad ki riewshimet ha kylleng ka jylla kiba la ai ki jingïarap ha kum kane ka por ka jingeh, u President ka NPP Shillong City, u Anthony Nongbri, u la kyntu ïa ki trai ïing ba ki kham biang ban ai ka jingkyrshan haba bun ki liang. Ha kaba kawei ka dei da kaba yn ym shim bai wai ïing lane lada lah ban pynduna ïa ki bai wai ïing. Ngi don ka jingsngew na ka bynta kiba bun ki ïing kiba la ngat ha kane ka jingeh bad kiba la ktah ïa ki shibun, ym tang ha ka kamai kajih, hynrei wat ha ka pyrkhat ka pyrdaiñ ruh kumjuh. Ngi don ka jingsngew lem na ka bynta kiba bun ki nongbylla sngi. Ngi don ka jingsngew lem na ka bynta kiba bun ki nongtrei ha ki ïing ki kynta, ha ki ïing ki sem, kiba la duh ban kamai kajih ha kaba kum kane ka por. Bad kawei kaba ngi don ban tyrwa sha ki nongshong shnong ka long, to pdiang ïa kine ki jingai barit jong ngi kum ka jingsngew ïeit ïa phi, kum ka jingsngew jan ïa phi. Bad to U Blei un kyrkhu ïa ki ïing ki sem jong phi. Un ai ha phi ïa ka jingkoit jingkhiah ha ka liang ka met bad khamtam ha ka liang ka mynsiem. Kawei pat ka bynta kaba ngi don ban sngew ha kane ka por, ban pynsngew ha kane ka por, kan long ba ngi lah ban leh ïa kane ka kam da ka jingïatreilang. Bad bun ki lah ban leh ïa kane ka kam da ka jingkitkhlieh. Namar kata nga sngew ban kyrpad ïa ki briew kiba don ka lad ka lynti ban ïarap, ban snoh kti, bad ban leh ei ei na ka bynta kito kiba donkam ïa ka jingïarap. Sngewbha leh ha la ka jong ka jong ka bynta kaba phi lah ban leh. Ma phi ki trai ïing kiba don ka lad na ka bynta kiba duk ba suk, kiba jynjar, kiba ym lah shuh ban leit kamai kajih, lada phi don ka mynsiem, to sngewsynei lem ïa kito ki longïing kiba shong wai ha ïing jong phi. Map ïa ka bai wai lane pynduna dor ïa ka bai wai katkum ka jinglah ka jong ki. Kane ka dei ka jingkyrpad jong ngi. Kumjuh sha ki skul kiba don ha ka shnong Malki ne ha kiwei ki jaka ruh, ban kyrpad ïa ki managing committee da ka jingsngewrit, ban kyrpad ïa ki kumba ki kmie ki kpa ki ju ïatrei ryngkat ryngkat bad phi ka skul ha ki rukom bapher bapher, ban kyntiew ïa ka skul. La ka phi donkam ban pynmih fund, phi pynlong ka fete, ki kmie ki kpa ki ïashim bynta bad ka skul ban kyntiew ïa ka skul. La phi donkam donation, ki kmie ki kpa ki ïasynñiang na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ka skul. Kane ka dei ka por kaba ki kmie ki kpa ki donkam ïa ka jingmap lem jong phi ki skul kiba don ha kylleng ki jaka.